Start history bat unong thọ bapau nam jong kari Israel. Yuval Noah Harari. Bapau nam ha kot ke jong ke ba ulah thọ ke ba wai kerteng ke saping. Ke balong ke kot ke ba batai sepang ke jing her peteng ke jong ubreu. Ulah penmi ke jing maham ke ba krau ba halor ke jing start temai ke bagi kot ke AI ni artificial intelligence. Ha ke video jong balapan sabriang ling ba jong Instagram Harari ulah penpau kini jong ba ka AI kamdei kata katia ke bahasa ka jing penyak jong kibreu. Henry kalong kata ke ejen ke balai lut ke balak ban sim ya karai haladehi ke balak asendon le seban penduk pendam ya kerukom trei bat kerukom rukom ya kom yeng jong kibreu. Harari bolong uno hikai ke school ba Hebrew University of Jerusalem. Ulolong uno hikai ba pau nam ba kaliang ke jing syampang jong ya ke jing sedang jong ke jing long ubreu. Bat ke jing nang jing start ke bat themai le ne kata ka teknologi ke bangi ang bat kumju roh ka baya dei bat kalawai jong ke jing nang jing start lane kata ka future civilization ke bangi ang hakitin parang ke jing maham jur jong kalong kum kata ka jing pen phalang ya kapor bat ke jing kala ke bala lek no bat kumju roh ke balong kum kata ka jing kedau lane mai phang ya ke jing kala bat ke jing im ke bom tikna hakalawai ke bandang wan da ka ba ai kum kunuk sao wang bakatiar ka syong hakati ki jong phi uternam syong hakati jong phi kumno ba phin pendon kam yu atambom udai utiar bat ka syong hakarai jong phi ba phin sedang ni kathma bat hangno bat jano phin pin bthai yu tau bom jong phi unum ya hi bat unum rai hi ban pin bthai dalade yalade henrei ulong ba AI kala ban le kumta om kum kini kitiar bat ke machin ke bangi jupulon kam ya ka kti jong ki breu ban pentrei kam ya ki henrei ke AI kala hi ban le dalade klam don kam ya ka jing start bat ke jing arab ki kti jong ki breu ula kadau baki AI system kalong lupai kinong simrai bobon ki benta kham tam le ha kathma bat la don lupai tai ter thma ki bakrau ki bala mat simrai dalade yalade ulah maham dak baong bala dak AI kanang ya su seprang dak ba lap bat sem yiki ter thamai ke batamai bat kumju ru dak ba sna bat thau su yaki AI system ki ba kham krau kan poi ko por ka du ba breu mla su ban control ne ban te lakam ya ka jing start jongka ka jing su kya jong Harari kim dei tang ki jing mundur ki system bala penyai dak AI kinang pendon kam hakikam sipai bat ke kampahara ke bala penmi ke jing haka akor bat na ke jing long jing man lada ke ai kadang yai beteng ban kiu klam date lekam ya ke jing la jong ki mesin ban rai ya ke jing long jong ki jat ben riu kam sa syu tang ke jing tho hak sayan rai kan kelalong ke jing sisa ka ban saja bat ke jing maham jong Harari kalong kum ke jing khot ban le la ke AI kalong sisa kata ke ejen om tang katiar te ke jingkit kli ban penbait ban te la kam ya ke jing ro jongka ka hap la ni ka syong hakakti jongi ki breu jingkli ke bami kilong ke bakerki kumno ngin pentikina ba ke AI kadang ya ringkat ber ke jing sensar jongi ki breu atau ngila ban yadai ka bakan nempalat ke jing kontrol jongi bat skoi ke bakam don kam kalong atau ngila jam palat ya uta uput ba jumla syuk ban te la kam ya ka kum pakai ai ka yai beteng ban kiu ha ku kom ka basir khai pha khobor ka jong Harari kalong ka basai bakane kam long su tang kata ka jing mudur ka bangi ekran henrei kala ban long makalawe jong ka jing nang jing start kam syong su ha ka ti jong ukun ben riu bat la kan ne kan nyalami ngi kata ka jing ro jing kiu la ne kan pengam sendon ya ka perthai barok ka we kene kalong ka jing keli ka ba Harari ulabu hakmat jong ka perthai tidak bentakan dengan por penkut dong ni, aku boleh sibun ni pi barak.